kasmi o chief minister Lokhot ya meeting bayan lang de chief minister manga o CM jongka GHDC o EM charge GHDC o deputy CM jongka GHDC halor ka wake issue kata issue ka lomba ki nagbanta ki toolkit ki badon ha ki highway ki state road bat ki state highway ha ka ba la rai ha ko be jimut ba ya ki ni ki toolkit jong ki discouncil de ban khang no sindan ya ka ne la le ngim tukla ya ka jinton hok jong ki discouncil ban shim ya ka no ka tax la ne ka no ka levy ka ba de hapo ka jurisdiction ka jong ki henry ban bu ya ki gate ki toll gate hasil ter ki highway lane ki state highway lane ki state road ka ai ka khang persya den pa kada deban khang si sendan but ha committee nila ongru ya ki discouncil ba larade hapo jongka parameter jongka ai kinwanra daka plan of action kumno bakin le hakano kom bakin le kenapa ka sarkar kan bisa bakano kono bale kan long in conformity bat ka ai kedai tang kata ka agenda ka ba ngilong nada ka jingyalang menne ang hitang prowi issue ba Kidis Council kinumla ban pingyeng ya kitulke lane haki state highway national highway bat ki state road hapo kaste kajani ta ya kabalong bean nekam bean ngam pa an ban kren ya kata kumo ang menne ki dis council ki don la ka jong ko bor hapo ka ay bakin sim ya kan no tax hak bayde kabala empowarda ka ay handray banbo pa di tulki haki ni kisurok ka ay ka kampersya kajing lang menne long da kawi ka jimut baki diskonsil kila kubu ba yamanta ban khanswa bat ki pat ka proposal ke ek bakile adin kastet komen ka sabsha kikit ngam don jingkeng bat ngakat no teli handrai kamde ka question kat no teli handrai ka question ka lomba ha ki highway ki state road but ki state highway namla ban pinjeng tulke